khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki dkhot jong ka United Hynñiewtrep Movement Upper Shillong Circle mynta ka sngi ka 12 tarik u bnai Ïaïong 2021, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Sam Eltron, ki la leit ban phah khang ïa ka shlem treikam jong ka Meghalaya Rural Bank kaba don ha Laimer, Upper Shillong. Na ka liang jong une u nongïalam ka UHM u la ong ba ka seng kam banse ban phah khang ïa ka ophis treikam jong kane ka bank ha kum kane ka sngi, namar ba ka sorkar ka la dep pynmih da ka jingpyntip ban pynbna shuti ha East Khasi Hills District baroh kawei na ka daw ka jingdon jong ka lehniam shad suk mynsiem. Ngi na ka liang ka UHM Upper Shillong Circle, te lyngba kane ka sngi shuti, te ngi wan ban kynmaw ban peit ïa ki office sorkar bad ïa kiwei kiwei ki department kiba leh pyrshah kum ha kane ka sngi kiba ïa plie. Te ngi la lap ïa kane ka Rural Bank, te ba ka plie office jong ki, te ngi la wan ban ïa khang ïa ka office treikam ka jong ki mynta ka sngi, namar ba kin ïa burom lem ïa ka sngi shuti. Te ngi maham ruh ba na ka liang ka seng ba kin ïa burom ba kin ym leh pyrshah. Te ïa kaba mynta ka sien kaba nyngkong ngi dang ïa wan ban kren ïa kaba jai jai bad ngi dang ïa shu khang beit, hynrei ha kaba sien kaba ar lada kim burom kumne ka sngi shuti, ka sngi kyrpang, te ka seng kan leh ïa kaba donkam.